Ki rensan sosial media ki lanang keladur namarba kham menshua kidei ki rensan wat perlok ki rensan ban yekren yekhana henrei bang khendiet benai menta ki la kelalong ki rensan ban yekhelit lut ya ki jong ki met ki phat da ki kun samla bat habapit ha ki social media ladadai ha Facebook ha Instagram ha Twitter YouTube bat ki wei lanang yoi ya ki tei ki jingkela Kaburom kalit shisha sha kitay kinong tao ya kitay ki channel ba kilala ban pengam ha kajabi jong ubabun na kabanta ba unye sailut ya ki banta jong kamet ba ki juk buri tang banang ai pisa sha kitay ki rensan social media don ki ba isat met haba ki yoi ya kitay ki dur kidar henrei kamlong shu kabasup ban ye kren namar ki babun ki ai daw ba katay ki jing pen idok met kadai nga kabentaban yo kamay pisa hana ba kata nang bun kinong pit kajing poi pisa sya ka akaw kanang he kadai hang nekin ba kadon kajing ruai kabalar ruai kham mensuwa kaboong le ran unong pit ya unong it bat haba supit kai na ki ki bajia hakine kisngi le yo i penban kumba kajing mut jing perkhat jong ki babun kalanang yalam bangin lek phai biang sya kerukom riam kumbariam u adam bat ka im hak per edin Kikun badon baem lani kikun bainong bison kithit ya kisopti petlun na kidukan he bat kidukan remdor henrei kidei kibel deptar lepan na khosiu kibel deptar na jingshong kibel dep na syadem bat kumta teter bat kani ker komriam layoi kumba kan yalam sendon syakajuk kaba shusling ya kishenrang lani kaba syutab ya kasyadem bat ke jingshong ya kikentai kamlong kabasuk ban yasneng yakrau na ki kimi ki pa ki hammen ki para lani ki kini ki mama namarba kani ka jajing rem wei haba kala rung ha ki social media kam slem shu kam sapoi ka kamra shongkai ru ha kaba ki khun ki bapong da ki tei ki sop ti jot ki barem dor kin ye shonglang bat la ki kimi ki pa kindon ki ban ong ban yasneng yakrau ya la ki khun ki ti lani ki persa Henrei kani kajuk layoi ba kajing hikai lani kajing sneng ka hak madu kadai lang ba ki social media bat kam dai shu na kasneng ka kraw ki kimi ki pa